Presiden balajit jong ka US Donald Trump ulatung ya ka manager ya lap election jong ka Susie Wiles kum ka he jong kinong tray jong ka White House. Kabadai karai ka bakongsan ka baningkong jong hadin ba ulajab ya ka election menta ka tayo ka Susie Wiles kandai ka kentai ka baningkong haga history jong ka US manbat ya ka kam kum ka he jong kinong tray jong ka White House. Ka Susie ka long ka ba ka ba start ka badan jingmut bantau thamai bat ka ba kibriu baro ka sngotenat bat buram ya ka laong Donald Trump haka kerua. Ka Susie kandangi peteng ban tresitam ban penlong biang ya ka Amerika ka bakrau kadai ka buram ka badai hok ban yo ya ka Susie kum ka he sipai kan thei baningkong haka history jong kari Amerika ulaong. Kani ka jing thong ka dai ka dak jong ka jing sedang jong ka ka balakmi lanti bakan long ka jing kerku jong ki jing penbna nong trei kat ba utrom udang pen kre ban wan phai biang sha White House haka arpau tarik January ka jing sin shat thamai kat ba udang thau klo ya ka kan hun ka ban pet ya ka sarkar pedeng. Ka Susie Wiles ka dai ka bala itu bha hapo ka kan hun jong Donald Trump bat shaba jong ka na ka banta ban pen bet ya ka jing ya ki jong ka bala pen bet danti bat ka bala pen yai bha hadu menta ka bala pen scam ya ka kum ka kertong bha klidu na ka banta ka kam he jong kinong tray. Wala ka mais kam don ka jing sempang ka babanya haka sarkar pedeng hendai kadang penne ya ka jing ya dei ka bayajan bat presiden balajin. Ka Wiles ka kun jong unong penbena kubor bapau nam jong ka NFL upat samarol kaladung syakasan perthei ha usnam kat khandai spa prapau kat ba kadang tray haka jing ya lap election president jong Ronald Reagan. Kat kum ka jing ya thu jong kinong ya rap jong Trump balasot da ka Associated Press ya ka Wiles le kum ka briu ubala ban ya lam ya ki jing sngo bat ki jing kwa jong Trump klam da persang ban khanglat ya Trump ujuk kedaw ya ka Wiles haka por ba ya lap election da ka ba ya rap ya ka namar bakala ya lam ya ka ka ba ula batai kum ka jing ya lap election ka ba bahatam jong ka Wiles ka lakit kli ban penya ya ki jing ya kren ki ba tam bat Trump bat ula dan benta haman la ka jing kren ka ba kongsan.